Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai phi baro kini gilong ki khubor bamanta kasngi. Kayo kakot kamat ialap election jong Pastor Kyrsoi Pyrtuh ukertong shimet banya aireng syaki election MLA arhajar arpulai naga 17 shilong non. O Pastor Kyrsoi Pyrtuh unhab yakun persya yu ba ransom sutenga na kaseng NPP uba GA Lingdo Congress uba Adelbert Nongrum MLA VPP Dr. Eamon War Director Health Service bala syongthan naka UDP uba M Kharkrang IPS bala syongthan naka BJP bat kasamla Aljiva Jirinja naka TMC. O Pastor Kyrsoi Pyrtuh ulalit thep kerteng min haka arterik u rimpang hadisi office Shillong. Shushu utay pastor uyathu kamdan jingper ya uban phai shaka kamsan perthei kamdei hiru kasin ningkong ya unong yalam niam ne pastor banet shimbenta banrung haka kamsan perthei. Bun nadu bampat yo jilla la ka jong labun ki pastor ki belami bat job kum ki MLA bat MDC yathu u Pastor Kyrsoi. La benrap ru kalong ka ba kerpang yo u banet chaka kamsan perthei namar ngidon kam ka jingkela ha ka yo ka kot jong ki pat ba ka jilla kham tam ki baduk ki baduna jingyo namar bun ki pat ba menta kimla ban yo kamai palat ya ka shilak shisnem bun ki badang yo tang prapho hajar shisnem. Ban ya kren ning kong du ya ka yo ka kot ni dei ke jela ke beduk ka kamai simet jong ki nong song snong jong gri India o jong ke jela me khalia ka dei ke duna ne ki duna tam simet menta ka per capita income ni kamai tang apa deng prapusan ma khnai po jar sistem dang he ha Bangladesh unong Bangladesh u kamai ka per capita income ju hakini ki kimbiat senem arajar arpo kuwe kuwa per capita income kalong arajar sispa lai ku pra dollar ni tang kapusan berkendai po kaca ni lagi ke jela ke betul in hapan ya keren ya kata kumnu ban wanra ban pen ban thau ya ke spa ke jela ke tu kenang pada kata ke spa ngila ban te school ki babha ngila ban siu bhai ki nong hikai ngila ban tei ki hospital ki babha ngila ban tei ki junan kam ki jungi ngan sedang de history na dei ngam dei u pastor beningkong ban ngam dei u bakhado ar posnem wala dangadan ha jeli charai balang sejar balang kadei ru ka kam ka banga sakri pa ten redon arben ta ha jing charai bat sakri ha ka balang kawai ki bangyong ga ke ka bakenjam sim ka bang sakri kabar pada yang haban sekriru ya kedok mo tindrai kabenta ka beningkong ti kalakut nadu ka siteri ke jong naitung araja tindrai kabenta ka baar pada kumu nong song snong kumu briu ubalakut jingmut bannya dan benta haga jingye kun ke jingye ksa jong ki nong song snong la haga nong kono ka benta jong ke jingim ke jong ki kamtam ki rangli ki juki kata ka betai bat kaladei ka bangala jule arpo snem mensua wat arsan snem mensuar ngala deu kena samlau balai dan benta ka kasih student union ila ya keren ni ki isu ki babon te kani menta ka dei ka ba ngabete ya ka ka ba ngala jule tindai ka wi bat ka benta ka bai dei bat ka kam balang te ka kalakut tindai ngam deu ba ningkong ba ngam deu ba khadu kumbang ngala ong ki wi ki benta ba Reverend JC Evans akan kendai spa aku we long khot jong ka legislative council ni Assam ka por parai ringkat by Reverend JJM ni Khalsroy nantai Reverend Elgat po ila mikmat ya ke Juai constituency ya ka por Assam ka kendai spa lai pinyo nantai Reverend LS Dingdo ila job na Sora constituency ya ke election MDC ka beningkong ka balong aga ta ka por ka United Kasian Jande Hills Autonomous District Council ti kamdan kono ka ba ngasanot bat ngakwa ru lingba ka ji kren bat pi ki media ka long ba ki pajba kinum lumar jimut ngam peni khler ba ka kambalang ka de banya ka kambalang bat ngalele ga de briu ba nganget ba kambalang kadang de ban ne ba kadang de ban im